Kohanmen ko para how try Jesus Christ ngabu api kawe ke jingkeli menta ka step hato u Kristan ne ka Kristan ula ne kamla ban hab hakapop hato Kristan ne ka Kristan ula ne kamla ban hab hakapop kajubab baro ngitip hoj kala yolese yangi ki Kristan ban hab hakapop Henry ka jingkeli ka baar ka babod ya ka nepat dang don sakawe hato utau Kristan ne ka Kristan ubahab hakapop ulan em ban yaisa ha kata kapop ka bau hab hato u Kristan ne ka Kristan ubahab hakano kana kapop ulan em ban yaisa ne ban yaim ha kata kapop ya kaneru ngalatip kajubab kajubab dalele u Kristan ne ka Kristan umla ban yaim ne ban yaisa hakano kano kapop ka bau hab hoj ngitip babangi ngiong halade ngilong Hebrew ki baduna ngila ban hab hakapop hakano kano kasngi hakano kano ka klip ban de kapor ngila ban hab hakapop Henry kan mau dalele ngimla ban yaisa ne ban em ha kato kapop la kumno manga kum Kristan namar nga long tau breu balapan sle dau trai bapan sle dau mensim jengu bat kumjuru jisu hidalade ulawan ban peni yang kata kalanti ban yai kalanti ke babha kalanti bamanga ngala ban yai light na kato kapop bangan nom yai sa hakato kapop bangan nom im hakato kapop bat kumjuru trai daladehi ulai yang badia pi ki Kristan kata ka jingshai ke bapen i yangi ban yo i kata ka jingdom ban ya cha ka jingshai ban ya cha kata ka lenti jong ka jingbha kata ka jingshai bamanga mapi ngila ban yai light ya na kato kapop bangin nom yai im ne yai sa hakato kapop bat kumjuru ujisu ulai yangi kata ka jingshisha mauhi de ka jingshisha ni de banyo i kata ka jingshisha bamanga kumu Kristan ngamla ban yai im ne ban yai sa hakato kapop kane gede ka jingkhot ka jung jisu hanga badapi hakane kasngi lengba ka gospel ka baukren khamtame haba upan rem ne u kren persya ya ka jing im jong ki Farisi ki long kita ki khun ki jung blai ki long kita ki nong tore jong blai ha ka bris awan ka jung hanrei maki walada ki tip bagi im ha ka pop hanrei maki kim kloi ban priang yau jisu ban priang ya kata kalenti jong jisu ka baula ayaki kimla ban priang ya kata ka jingshai ka bau jisu ula ayaki kimla ban priang ya kata ka jingshisha ka ba u jisu ula ayaki dei nama takadau bamaki kin yai im bat kin dang yai sa ha ka pop yole se mangama phi ngilong kum kin ki Farisi klempep ngitep bamangama phi ngilayo priang ya ka bor jong men simbakut yang bade pi lapan sle da ka bor jong men simbakut ngilayo priang ya kata kelenti ngilayo i ya kata kelenti ngilayo yo ya kata ka jingshai ngilayo i ya kata ka jingshisha ka jong trai Henry kan yole se mangama pi ngi kan ta yo men sim ngi kan ta ya kata kelenti ngi kan ta ya ka jingshisha ngi kan ta ya kata ka jingshai ka ba kresul ai te klempep ni ngin yai long kum kita ki Farisi ki Sadusi ki bayai sa bat ki badang em hakapop bat kum juro ko hanmen ko para menta kasngi ni dei ban kali yole se manga mapi ni long Kristan ni ong halade bang ni long ki Kristan ni long ki Kristan ban ni ong halade ban ni kam halade bang ni long ki Kristan Henry ni pat ni klem la band yai peteng ya kata ka jing im Kristan basisha jungi ka jing im Kristan kelasai bamanga mapingi de ban im ya kata kalenti ka ba ukres hi dalade u la ayangi nama ka kerteng Kristan ngiyo hi da ka kerteng ke jong ukres
Te hato mga kum Kristan, habang along o Kristan, habang ong yala de bangalong Kristan, hato siya kajing im kajunga kaya hab na em, bat kato kajing im kaba ukris ulahikay, kaba Jisu ulapan i, kaba Jisu ulay hanga badepi. Yole se sajisin ni jngai na kanay kalanti kaba u Jisu ulapan i, kaba Jisu ulay hanga pi. Den mata kedau ni hapan pan kemau yala de ba mga kum Kristan nga khot yala de maulong Kristan nga de ban em kat kum kata ka jing hikai bau Jisu la ai hanga bal ai hakabalang Kristan nang dapat ni ong bangi i yau ble hoj man kas ni keno ya kana ka tin ni khot yau Jisu ni ong ba ni je me ko Jisu ni je me ko ble ni brom ya me ko ble ni mane ya me ko ble Henry yole se nga ban mapi ngi ngai bak na kane ka jing ij ka bangi dai ban ai hoble haja ka bangan ij hoble yole se mga nga ij pan ban ya kitiar jong kane ka parthai ya ki jing don jing em jong kane ka parthai ka jing don ka jing em jong amarwe lada mga nga dang yai im ne dang yai sa ha ka jing long jong kane ka parthai komno ke nyalaban ong banga ij hoble lada mga mapi ngi ong bangi i joblei ngi dei ken ban pen pau kata ka jing i ka jingi ya kine ki balong jong kane ka parthai sipor jungi nang taro ngi ong bangi ngi i ya ki para breu jungi ngi i ya ki para lo ke jungi ngi i ya ki para marjan jungi Henry yole se sajisin ngi jingai bak na kane ka jing i ka bangi ong bangi don hakiwei Hakajaka banga sisya nga panpawi kata kajing id kajunga yaki yole se mga nga penang ngadang pensnusi yaki arsya hajaka ba nga panpawi kata kajing id kajunga yaki hakamtame hakapor ka bagi don kami nga yole se nga kanta yaki yole se nga kan randin ne nga phaidin yaki habaki yo habanga yo i bagi don kami nga Henry hakane kasngi sajisin ujisu upan kan mau yang abade pi ko hanmen ko para bangi ngim dei ban kan randin bangi dei bangim dei ban long dalele kita ki maujun thud yaki bakin em kata ka jing em ka babha bangi bakin em kata ka jing em ban ya kata kalanti jong ka jing sisha ne kalanti jong ka jing sai Henry ngi ngede ban pan pau kata ka jing e ka jungi yaki da ka bangi kloi ban kner ke kti jungi ban yarap ya ka jing don kam jungki ban pan i yaki ya kalanti ka babha khamta me ban wan kham jan shall try ko han men ko para mangi ha ka jing em ka jung phi man ka sngi ngi duai hoi ngi bo ngi ba ngi duai bon ge jing duai ko pa jing ko blai ko maria ka borom ko pa ne gino ge jing duai ki badan ka ba balang kal ai ngi duai ya ke ne ge jing duai Henry habang ngi duai ngi pen pau tang kata ge jing duai jingi ngi khlam la ban pediang ya ke e ka ba u blai u labu ne la mang na ga ban ta junga ba jung pi lada shisha manga ma pi ngi pen lai por ge jing duai jingi lada shisha manga mapi ngi duai na do kada not ka jungi ngi duai da kata ka jinget ka bas kam da kata ka jinget basania telit telan junga haturai ngan jin tela pediang ka e ka bauturai ulabu nela mang na ka benta junga namar ngi teba ngi yo i ban ngi laban pediang ya kata ka e ka bauturai ulabu ne mang na ka benta junga leng ba ka jing duai jungi baman la kasngi den mata gadau hagane kasngi ko hanmen ko para u Jisu u khot yang aya pi bangina pan scam su kata ka jingai ke jungi ha u bangim dalale ngim dei ban longkum ge neki start an neki sadusi neki farisi hoj ki hikaya ki we Henry yala de ki im jingai na kata kalanti ka wa jing hikaya ke jungki hagane kasngi ko hanmen ko para tongin IT yala de ha Jisu tongin ya duai bau Jisu unang pan khlan yangi unang ai bor yangi khnang ba mangama pi ngin nom yai sa shu ngin nom yai im shu ha ka pop ka ba ngila hab bangila ban priang ya kata ka bor jong men simba khoj bangila ban yo i ya kalanti ka bau Jisu ula pen i yangi bangila ban yo i ya kata ka pop ka sang ga jungi ya ga jing do na jungi lengba ka jing shai ka bau Chris ula ai yangi
berkum juro ngila banyo I ya ka jing shisha ha ka jing em jung e baman la kasngi habang I ya ka jing shisha ha ka jing em junga ngi klempep ngila ban yai lai ne ban pet no na kito gipop ne na ka jing sneu jong kana ka prathei to ngini aduai to ngin IT la de bau Jisu unang Krisyan nong ai bor yangi unang yalam banang petilenti yangi banyai lai nabaro ki jing sneu jong kana ka prathei nabaro ki pop ki ba ngilahab hagine ki sngi ki bladap and yoro yo Jesus Christ